khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Block Mission Management Unit, MSRLS, NRLM Mawkyrwat C&RD Block, hynne ka sngi ka 22 tarik, ki la pynlong ïa ka Convergence Camp, ne ka jingïasynrap lang jong ki tnat sorkar bapher bapher ha Community Hall Jakrem, ban pynrung kyrteng ïa u paidbah nongshong shnong kum ka jingpynrung kyrteng Aadhaar, e-Shram, National Social Assistance Program, Mega Health Insurance Scheme, Social Security Scheme, PMJJBY, PMSBY, APY, KCC Loans, DDU, GKY bad kiwei de. U Bah W Biam, MCS, ADC bad Project Director, DRDA, South West Khasi Hills District, Mawkyrwat, ba long ruh u kongsan haba ai jingkren, u la ong ba ka jingthmu ban pynlong ïa kane ka program ka long ban pynpoi ïa ki lad jingïarap jong ka sorkar sha ki shnong ki thaw. U la kyntu ruh ïa ki paidbah ba kin pynsaphriang ïa ka khubor, khnang ba kiwei kin sngewthuh ban shim ïa ka kabu ban pynrung kyrteng na ka bynta ki skim sorkar bapher bapher. U la ong ruh ba ka sorkar ka ai ka jinghikai bapher bapher kum ka jingkhapsniew, jingpynbhabriew, ka jingshna ïa ki tower bad kiwei kiwei ki jinghikai khlem da siew pisa, khnang ban ïarap ïa u paidbah ban kiew ha ka ïoh ka kot ne ban dup lah seng kam seng jam. Office, ka dei kamram jong ki nongtrei office jong ki officer ban leit ha ki shnong, ban pynsngewthuh bad ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka enrollment process. Haba ki lah ban, ki paidbah shnong ki lah ban put up ki form, ki lah ban enroll. Ka dei ka service doorstep ha ki shnong ki thaw. Bad lyngba kane ka program, lehse kiwei pat ki nongshong shnong ki bym don ha kane ka sngi, ma phi pat ki nongshong shnong ki lah ban wanrah ïa kane ka khubor. Ngi sngewthuh ba ki shnong Jakrem long ki shnong baheh. Lyngba ki nongshong shnong, lehse ki lah ban ïa pynsaphriang ïa ka khubor lyngba kiwei ki rangbah, ki longkmie, ki self help groups, ki village organizations, ka dorbar shnong, ki ba don ha kane ka shnong, ki pynsaphriang ïa ka khubor khnang ba kiwei kin ïoh bynta lem bad kin sngewthuh kumno ban shim ïa ka kabu ba kin ïoh ïa ka jingmyntoi, khamtam ban wanrah ïa ka ïoh bad ka man sa man ha ka shnong ka thaw. Ïohsngew ba bun ki jingong ba ka don ka jingkyrpad. Hynrei nga sngew ban ong ba kam don ei kata ka jingkyrpad. Ki jingthmu jong kum ki jong ngi kum samla jong ngi haba ki skul, hooid ka dei ban ynda la pass inter halor kin ïoh kam sorkar. Hynrei kam dei ei kumta. Ka sorkar ka pyni ki lad ki lynti bun jait ha kaba ki khun samla lada kim lah ban ïoh kam sorkar, ka sorkar ka pyni ki lad ki lynti ba kin leit training, ki skill training bapher bapher, lah ban leit beauty parlour, lah ban leit ka salon ban khapsniew, lah ban leit ka bakery, lah ban leit electricians, lane ban shna tower. Ha ka jaka ba kin wanrah ïa ki nabar, lada ki khun samla jong ngi, ngi ailad ïa ki ba kin leit expose ïa ki shabar, lada ym dei hapoh Meghalaya lah ban leit shabar state, kin leit ban shim kita ki training, ka sorkar ka la tyrwa ïa ki free, free of cost, ym donkam ban siew ei. Ynda ki leit training, ki lah ban ïoh placement, ki lah ban ïoh kam ha ki company bapher bapher. Lane lada ki don kita ki lad ba ki lah ban seng kam la jong. Lada ki don training mynta ki lah ban wan hire shnong, ki lah ban plie ki dukan la jong. Ki lah ban plie ki ban seng kam la jong. Kaba long ka jingmyntoi ïa lade shimet kumjuh ruh ïa ka imlang sahlang ha ka shnong ka thaw ka district. Te ngim dei ban ong ba ngi kwah beit ban don ha ka shnong. Ngi dei ban pynsngew ïa ki khun samla jong ngi. Ngi dei ban hikai, ngi dei ban sngewthuh, ngi dei ban kyntu ïa ki ba kin shim ïa ka kabu ïa ka lad ha kaban leit training bad ban seng kam la jong. Namar ngi sngewthuh ba ban ïoh ïa ka kam sorkar ka long ba Kata ka la jrong palat, ka dei ka ktien Dkhar ruh, kata baroh ngim ïa sngewthuh. Te ngi shu ong ba kane ka dei ka scheme na ka office jong ngi kaba lah ban pynïoh kam ïa ki khynnah. Mo. Te hangne ha Jakrem ruh ngi la don ki khynnah kiba la ïaleit hi ïa ki training, kiba bapher bapher. Kane ka DDUGKY ka sdang naduh 2016 ha kane ka jylla Meghalaya. Bad mynta ngi dang ïaid shaphrang na kane ka office ka jong ngi ban pynïaid ïa kane ka skim. Te tad myndiat namar ba ïa bun ban ïa kren ruh ngan ym lah ban batai lut baroh. Nga ju ai tang ki mat ba kongsan. Kaba nyngkong eh kane ka skim ngi ïa peit ïa ki briew kiba don hapoh ki shnong nongkyndong kiba hap hapoh ka BPL. Ba ngin ïarap ïa ki, ba ngin ai training ïa ki, khnang ba kin ïoh ka training kaba bha, bad kumjuh ruh ba ngin lah ban pynïoh kam ïa ki sha ki company bapher bapher. Ym ha ka sorkar namar bun ba mut ba ym ban pynïoh kam, ki dang tharai ba ngin lah ban pynïoh kam ha ka kam sorkar. Hynrei ngi lah ban pynïoh kam ïa ki ha ki company bapher bapher. Bad ym ruh ha kane ka jylla Meghalaya ngim pat lah ban thep kam ïa ki. Hynrei ngi thep ïa ki ha ki company kiba ngi la ïateh na ka sorkar hi, na ka sorkar jylla, bad kane ka office ka jong ngi kaba dei jong ka State Institute of Rural Development, ba ngin pynïoh kam ïa ki khynnah ynda ki la ïa dep training. Ki bun jait ki training. Hynrei ki mat ba kongsan ki long ba ngi donkam ïa ki khynnah kiba ym leit skul shuh. Ym dei ba kim treh ban pule, hynrei ba kim lah shuh na ïing na sem ba kin kyrshan ïa ki khynnah ba kin leit skul, ba kin pynkiew ïa ka jingtip ne ïa ka jingpule ka jong ki. Te ha kane ngi shim ïa ki khynnah kynthei bad shynrang kiba naduh 18 snem haduh 35 snem. Hangne ha kane ka office ka jong ngi, ïa kane ka skim DDUGKY, ngi ïa peit ba kine ki khynnah kin ïoh ka training kaba bha tam. Bad kumjuh ruh kaba ïarap ïa ki nongkyndong, bad kumjuh ba ïarap ïa ka shnong ka thaw ban pynkiew ïa ka ïoh ka kot. Kane ka training ka long kaba free. Hangta ngi don ha ka health ruh kaba long kaba hikai ïa kine kiba peit ïa ki emergency service, long kum kiba peit ïa kine kiba test ïa ka snam, mynta kiba peit ïa kine ki dialysis, kiba peit ïa kine ki lab technician. Ki don sa kiwei kiwei ruh kumba kum ïa ki kynthei ba kumba phi dei na SHG, te don ïa ki kynthei ruh ba hikai ki jinghikai kiba kumno ban pynleh bhabriew, kumno ban, ngi sa khot ïa ka beauty therapist. Ka mut ban plie ïa kine ki salon, kumno ban thap shñiuh, kumno mynta ïa ki por shane bun ba riew, bun ba dang ïathoh. Te kumno ban pynbhabriew ïa ki. Ki donkam, ki donkam ban sdang, ki donkam ban ïoh ïa ka training. Te ban ïoh ïa ka training, ki don ïa ki training na ki department bapher bapher, la ban leit sha ki, kin ai ki training kumno ban shet jingbam. Te ynda la pyrkhat ba kata ka jingshet jingbam la biang, la ban sdang ïa ka kam shet jingbam, ki donkam pat ïa ka pisa. Dei ban sdang ïa ka kam jong ki. Te ban sdang ïa ka pisa ki donkam ban leit sha bank. Ban ïoh pisa. Te ngi don, ka daw ngi don ïa ki bank. La ban ai jingïarap jong ki ïa ka ban ïoh ïa ka pisa. Te ynda ngi la ïoh ïa ka pisa mynta, te ngi ong ba ngi donkam ruh ban die ki mar ba ngi pynmih. Te ngi don kine ki training bapher bapher bad kiba ïarap ki ban poi kita ki marbam, lane ban die kita ki tiar kiba ngi la shna. Te kumjuh ruh lada la dep kita, te Shu mynta donkam ïa kine ki scheme jong ka sorkar, ngi ïarap ïa phi. Kwah kine ki subsidy kine kitai. Te ngi donkam ïa kane u Aadhaar. Namar u Aadhaar mynta ka, na ki bank Aadhaar ka sorkar ka lah ban pynpoi ïa kita ki jingmyntoi sha kita kiba dei hok ban ïoh. Sha phi iwei iwei dei hok ban ïoh. Teng teng ngi sngew balei ngi donkam ïa u Aadhaar. Namar ban lait ïa ka jingbakla. Bad kita ki briew dei hok ban ïoh, ïoh ïa ka jingmyntoi. Te kumjuh ruh ynda phi la por por ba phi kwah ban shongthait noh, phi donkam ïa ka pension. Ngi kiba bylla ngi ba ngi ïoh pension. Hynrei ki don ki scheme kiba bylla ki lah ban ïoh pension. Ki don ki scheme kiba Atal Pension Yojana. Hynrei kine ki na ka bank, ki lai department ka sa pynshai ïa kata. Te ynda peit ngi sa hangne ngi shem ba baroh ïa long, ïa wan lang, ïa donkam kawei ïa kawei. Lada ngi don kane ka convergence camp hangne, ba baroh kine ki scheme jong ka line department ka ïa don lang, ban ïoh ïa ka jingshai kaba kawei kaba ngi donkam. Na kawei ka liang sha kawei ka liang, tang ngi lah ban rah ïa kata ka roi ka par ha ka imlang ka sahlang jong ngi. Te na ka liang jong nga, lada ngi don kano kano ka jingshai kaba phi sngew ba ngi dang donkam, te mynta ka sngi ka long ka lad kaba phi lah ban kylli baroh, ban pynshai ka jingeh, lane kino kino ki jingdonkam jong phi, bad lada ym dei hangne ruh phi lah ban wan sha ka office jong ka block, te kino kino ki jingeh phi lah ban ïa pynbeit. Te kata